Sai sin ni kapon nga ai Khubor fi we pui baro ki ba shashkor ke tin ke jong blei nga ngai phile ap ban yo sngo ya ke tin ke jong blei ke ne ke sngi ba don pring jong fi ru kumno fi yo ban pet ya ke ne ka video nga kwa ba dong fi ba utra don ka plan na ka ta jong fi kam dei ke ba shu pet la ka pet kum ton de ba shu yo la ka yo am to nga sngo ba utrai udon ke Khubor ban kren na ka ta jong fi ken ma ne ke we ba jisu we et plat fi ba ru snai fi we ke umat jong fi we ik jing jong fi but kan mau gane go la da ki break him so to if in la ki mi fi re blei we fi re du blei mde tong blei de ku pa jong fi ba ba nang ba dap da ga jing ba ji snai ba udan ni ka bor ban le ki kamba ha ga jing ga jong fi ha ni ga sngi nga kwa ban kren da ka ta jong fi nam ta ki tu ki ba la judwai re hadu menta u blei jubab kan banang duai kata i kumba kanang palat ban kanang duai i kumba kanang poi shisha shaka jing ba shaka jing kut lat ba shaka jing khang sbak sunan ya ki lat baro e kwa banong i fi kan ga sngi ga menta la da fi dan kum kata ga jing yat nanti ga jong fin la fi dei ma fi ngadon ga Khubor na ka menta jong fi ga ga por menta dan na preng fi pang wa kan ba finang duai kata finang pang dan na preng jong fi kan ba pinang trei pinang duk kan pinang duai kata pinang kerdu dan pedeng jong piong adon kami ke jingsuk ka yeng kata nang huri hura ban kata nang mi ki jakri jakra kata nang mi ki jing kan pinang duai pi ibe bakan along persya ban ya kata ke jing duai ke jong teng syaitan wong fi la biang nai duai syu namar i kumba kat nang duai kata nang palat kat nang duai kata kala nang syaitan wong fi wat duai syu kata men sim jo pi ko wat duai syu Ranga kwa banong fi ga ni ga sngi yai duai kam ju lei tep ki don ki jing duai ha ba pi duai am teng pi sngo kum bo blei jubab re blei jubab kum no jubab em da ga ek am ka ba phim poi perkhat da ka ek ka ba phim la ban muddor pi duai ong trai ka khu ne ka kam chunga ba kanang roi hin rei pi poi snan cha ka jing dap ram man ta fi la don sa ka jing thmu ban khang no snan ga ne ga dukan alis man khang ne ga dukan fi ku slai man ta fi ong an pen bam na ki khon pi ku slai ngan im kum no pat ngan le kum no pat nga kwa banong fi ga ne ga sngi ga menta la dau trai jubab em ni ga jing duai jong pi mlei mar ga don ga jing duai ga jisu duai ong la ga long ga man jme ta plai ni ga khuri na nga re trai khlam plai ta ga khuri jisu ha ban di ta ga khuri ha ban le lang ba ka ta ga lenti jong ga jing sha shi tom ba hado ga jing yap ba ding ta kwa banong fi ga ne ga sngi menta hado da yap i kum ba kala kut sendan i kum ba kala do no sendan henry pleng on da la yap ru jisu u blei pen mi pat ya ga sngi ka balai kadon ka jing mi pat wala da kala dei ban yap ru si shau jisu la yap da la pe da khmat breu mi dan jing mut shu ki senran kin i bu jisu la yap da khmat breu ka ki ong la kut ki bro khoi ka la kut it's over at the end ki ong bet la kut ka kwa no fi ni ka sngi menta la fi la duai fi ba ki jing duai jong fi kam i tre kam i gumba kanang poi ban sa ba i gumban man kanang poi sa ba jinjar ka no fi yai duai mlei la da ka kam ju fi ka khang ru mlei utrai udan ma pen mi pat ya ka kam ga jong fi u khang noi ka ni le se udan ni ki jing thmu da ko moi pat bo ul ai fi da ka ba kham hau ai fi da ka ba kham kodor ba da ka ba kham dan jing men toi le se ki khmat ju fi kim pat poi sata ni kata ka jing perkhat ju fi kam pat poi sata ringatip bo trai udan man le ki kamba ga ji em ga jong fi kwa manong fi ni ka sngi fi dan ka jing em ko ba kum no wat ju kuslai but yai duai yai pen kre elade lada pi pang ru piong an yok khia an rei kita ka jing pang dang wan mlei yai duai la do trai umi bit shui pi ben shong ni ka prthei wat kuslai ka ta kuslai ei ben bam ke ben di hun ki ki jong fi la fi dei ben leit noi su trai leit mlei yo ba ka jing leit ki jong fi kan pen em ya ka yeng yo ba ka jing leit ki jong fi pen kalau mut ki khon jong fi tip sa ai ka ta tra wat kuslai la dam pa dei ben leit unom leit mar ka met jong fi kam dei ki jong fi ka jing em kam dei ki jong pi ka dei ki jong trai tip kham pha na ka menta jong fi la fi la em riu blei ki nga kwa ban kren ni kata nga kren ni kata ni ki breu ki ba dwai nga kren ni kata nam ta ki breu ki ba ya sa nam ta ki breu ki shakri u blei ngam tip ye ki wei te wa du ong ba ka dei ka man ki jong blei phiniap mar phiap mar phila khput i la de kata tengam ken no u blei phinya kali phinya speed phinya bu a kata teng ngam ken no u blei wa dum ken no hiru u blei mar kata ki jing klam akor ki jong pi pang namar ba fi pen sha stom yelade fi ju bam him ju di fi pen sha jing et yelade fi
kawan ke gastrik kawan ke jingpang wa juang ba de U Blei tani ta la fil ale am ta pan map no U Blei nyo an man khia ai ka mat ke jong fi na ko am no fi wa dum du man sim ne ka por la da fil adwai fi ba kumba U Blei jubab jingduwai jong fi yai duai kamdan ki ke ka ba utrai yu i kamdan ki ke ka bo Blei yu sngo ba ko am pule ne ka por ne we ka khat na thin ke jong Blei dan apre jong fi fil ayam palat hiru na manta ki khon ki ti jong fi nam ta ka yeng ka sam ke jong fi fil ayam palat fil sngo si palat nam ta ki e ko am pule ne ka por na thin ke jong Blei ba ka babel ka ongum ni fi pule na ka sam ka ba san pun reu de khat ba pra ka ongum ni minyo ye ki jingya sakama jonga to thep iki umat jonga hagalwasni jong me hato kim dan haga kitab jong me ka babel ka ong ba pleng ka wei pu wei ke jing jau mat ke jong fi U Blei pelang hagalwasni jong u bo do thok kan mau ya ka ta ki umat jong fi ru haga ta ka kitab ke jong u ka bot ke jing yam ke jong fi kam dei ka ba shu le no ai ke jing so si ke jong fi kam long ka ba le na U Blei wi i ka ta U Blei thok kan mau ya ka ta kitab ke jong u mà fil ayam si sha fil sngo si ta ka yin ka sem ta ka jing im ka jong fi utrai un pen kalai ta ka jing yam sha ka jing kmen ka jing su si ka jong fi sha ka jing sha un lot no ta ki jan khan ki ba thar ka jing im ka jong fi ba pen kop fi da ka jan kop jong ka jing kmen ka fi de man le ka long ba yai duai yam khmat jong Blei kren khmat jong trai kam le le wala da i kum ba kla dir palat ni im bakan kut no ru an rei yai duai nga ka ban ong fi mju le le trai tip kham hanam ta ka jim jong fi U Blei jubab man taru on re fin i ba kata ka jingduwai jong fi kam julong le nai fini U Blei un le da ka e ba thmai un le da ka e pat da ka ba fi poi par khat un le da ka e ba phla ka jim jong fi U Blei bangi shakri U Blei ba mayan udan pan le e ba mayan ki jong o ka jim ka jong fi da raun ka ban duai nam ta jong fi ni ka por man ta u trai no ai bor fi ba phim dei ban du man sim phim dei ban snow touch phim dei ban sngo luai ni phin ong an phai no biang shak prathai mar rang shakri U Blei ka ni ka jing e bat i kum ba ngam lat chu ka no nang em ka prathai i kum ka sup wanam dan ka jing mot ri to ai bu fin shakri U Blei la ka e no la ka jinjar no la ka jor ka thma ka no ro kwa banong fi ya bi shaprang utrai utip kham hanam ta jong fi kelanti jong trai kim long kelanti ki jong fi ki jing mot ki jong trai kim long kum ki jing mot ki jong fi trai udan la ka jong kelanti ban le nam ta jong fi udan la ka jong ka jing thmu la jong ka plan nam ta jong fi ki plan jong fi ki plan jong Blei ki me dei ngin adwai ne ka por man ta trai adwai nam dan khon ki jama ngai man le ki kamba kraw pala ram dan ki bamla nam ha me trai ki baro ki long ki bala bala da trai ki ni ki khon jama ki snow kumba mem shimla jubab ndai trangi tip ka wei pukoi ka tragi jing ot ka jing nam ke jong ki ka wei pukoi ka jing dawai ka wei pukoi jing karpat kam julong len ai khmat jong me try ba ka wei pukoi ka umat ka baki ki jaw ko tranga tip me pelang kita baro hagal wasni ke jong me ya ka ba me ko try me thoru ka ta ha ka kitab ke jong me mem juklet try me de U Blei bu i ma dwai m tani khon ki jong me ko try ke nei dwai ke ni shakri ba la phia m ta ki jing le jo ke jing em wat do man sem wat do jing kermen shakri ba U Blei shakri utrau dan mele shibon ki kamba nam ta jong fi jisu bala yap ru trai pun mi pat bala da ka kam ju fi kala yap na im ka yeng ju fi kala yap na ka jing dai ka jong fi kala yap ru de trai un pen empat ya kata ka jing dai ka bala yap ka jong fi ba unu kurim ne ba ka kurim ka jong fi ne ba ki bhayeng ba sem ba ki para ki men ka jong fi utrai pen empat wala ne ha ka jing trai ka jong fi wan ra ba ta relationship kan ka balong sweet ka relationship ka ba bha ka thiang ba ngai trau le ki kamba de jim jong fi dan ge ka bamla utrai kren ha kerteng ke jong jisu le ke kamba anta jong fi yai dua yai chakri be utrai what ju phaidien what ju randien ha kerteng jisu nong pen amen but amen trai na ker khui fi no ai bor fi no le ke kamba nam ta ke ji im ju fi nga e ju fi da ke jing e ke jong trai bla don kam shu jing duai pila an man sini ka center ke jong ni pila an phone ngi yo ban duai when you slok what fi ban I mean same fi trai ker khui fi kulesh bon amen